Ai khublei ïa baroh ki nongpeit ïa kane ka news ha kane ka miet. Ka khubor ka mynta ka moment ka long ka snem ngi la ïoh bad thymmai 2021 bad ngi kyrmen bad ïa ki nongshong shnong baroh kin dap da ka mynsiem kmen kaba sngewbha. Kumba ngi tip hi ba ha kine ki por ki ïa kiba la leit, ki snem kaba la leit, da la 10 bnai ngi la ïaid ïa kane ka khlam. Bad nga ai khublei ïa baroh ki nongshong shnong kiba la ïarap lem ïa ngi ban pynïaid, ban teh lakam ïa katu ki jingpang ki jingshitom, ban teh lakam ïa kane ka khlam. Ba kumba ngi long hi kane ka district jong ngi ka long transit, hynrei ka jingpang ka jingshitom hangne ka kham duna. Te nga ai khublei ïa phi baroh ki nongshong shnong kiba la ïatreilang bad ka district jong ngi, ka district administration. Ai khublei ïa phi baroh ba ngin nang ïatreilang, ba ngin nang lah ban jop ïa ki jingtynjuh baroh jong ka pyrthei ha ka jingim jong ngi, ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, jingïadei para briew ka jong ngi, ha ka ïaid ka ïeng ka jong ngi, khamtam eh kumba ngi ïohi ha kane ka snem ba la leit ka kamai kajih ka la hiran bha, wat da ka mariang ruh ka la ktah jur bha, namar ba jur bha u slap. Te kine kiei kiei baroh jong katai kawei ka snem, kane u snem ban wan ngi kyrmen ba kan kham bha. Ngi ai khublei ïa ki khynnah ki khyllung baroh kiba don ki exam ba pynkhreh ïa ki baroh ba kin lah ban leh bha bad ba kin jop ïa ki iwei pa iwei. Ngin ïaid sha kane ka snem kaba thymmai da ka mynsiem kaba kmen, da ka mynsiem kaba shitrhem, ka mynsiem kaba ïaishah bad ka mynsiem kaban ïeit para briew, ban burom ïa iwei iwei. Te da kine ki kyntien nga ai khublei sa shisien pat ïa phi baroh ki nongpeit. A very happy New Year. Thank you.